Lo perlok berok ngangit berpiadan hakamet kebasat baklan jodom yang ngaslam mentah dengan penmi video nomor bun kikam ki bangamla ban kiar ngambasi ngap basangi ban penmi video juso ya mo perlok berok te mentah ngayo bunwara IP pak ya kene kana ladon kawai kisnong ladon wave samla bekerteng wahab pat kasamla ka bekerteng kasara ni arngot kila he lasan lang nado bakidang ren jualit school lang ye lek kai hakik ya bat kamen sim jengki kadap tang dak jing kamen sudah web ulang ubah jam not bat ubah stray shitam kat ba kasara kolong gabreo ka ba ifo ipeng bat ka bi itanat kadur khmat jongka ka ba shisur sidor bat ka nang ban buro mi ki belahe lasan bat dan kamen sim ka ba kat kom ka jingya jong ka por jingya jan jongki kelah kelal sya ka jingye ka bajeliu ila kular halade inyai don rengkat lang wat lada ka jing em kawara jing e andre ka jing em kamlong kumba kitmu kawai ka sngi ka kami jong kasara kala pangjor bat kala don kam lech sumar syasar sara ka ban bur rengkat bat kalong yeng jong ka kasngi bakadai ban lech uslap bajor ulat her bat kamar yang ru ka i kumba kas ngausi ya ka jing le jongki aswa bakin ya klat kasara kalong hep wat klet yang inyai kan mau kini kisni barwa hep udap daki kmat ki wadap daki umat ulah juba ngamlawan klet yapi hidai ka benta jong ka mensiam jong dian bakasara kala let hep uyai wan jaka baki juya kendo usyong moroi baru kan mau ki por bala let singi kila nang ya ndrei ka jingkan mau kam juja sinem kila nang ya ndrei hep udang am udang bat yaki kular bat unget bah kawai kesni kasara kan sawan pai biang wat lada kim ya kendu syu kamen sim jengki baka jing ye jengki kadang ya em snem gila nang ya enrei uhap umpat klet yaki jing kular an kami yat ulet jaka baki jie syong lang hasenda udiang ba baki jie kran yaki jing pos ni jengki usyong ang ta moroi upe ciki keluar bat ukan mau kasur jong kasara ka bajam dot ka jing em kala persyang ban pen kala yo Lok yong hep day benang banyak seprang watsa haki jingkan mau Andre uhep usus ngap jar kamin siam jong u katep omdon bala ban siam ya kajaka kasara kawai kasni haba udang treyak per lawan poi kawai ka kubur kami jong uhep kala khot yo u bakal ayo u hakata ka siti kadai bala thot da kasara uhep ulah siam ya kata ka siti bat kakti jong u ka khnyo uhap ulah pliat ya kata ka siti hap ngasngo tu ba kapor kalaya enrei ngaklem klet yapi ngap banjingai na pi namar jing stom jing me jonga ngadang kan mau yapi man la kasni siti kalapan ki ya kamen siam jong u jingkermen ka baula buri ya po ka donut kelas tang ban embyang adien bon sngi uhap ulah rai ban leicester ban wat ya kasara uyai meruai bat kijing kuslai jong u aba upoi sesor kalong ka persai ka paper bon ki brio bat ulah kelumar ulawat ya kacaka ka bakasara kasa bat akawai ka jenmet aba udang ya lenti ulayu iya ka sara kadang long kumju bagi kemat jongka ki kumba ka dan si bon ki jinge aka jingem jongka la e kendu biang bat ki suye yeng suye sangap jar umdan kentien henrai ki kemat ki dap da ki umat pidang kan mau yang kasara ka keli da kasur ka bajam uhap upai chaka bot uang am syam laklet wat shis ngiru kasara ka dem ka keli chapo ki umat ki hap ndrei ha kane ka por ka don ka jing ka batmai jingem jong kasara sor kelap long ya ka ban syam ya kicingkit ka bakrau wat umlong syu ka basuk ban wan pa shnong kumun chwa uhap ban syam karai ban ap biang lani ban plat no e ka jing jong uhap uyang akhmat jong kasara ka dono jong ukrat yet stet ka jingnya kendo ka baula ap labon snam menta ka laur long idang ap yang kasara ka kelibiang enrei menta ka sur jong ka kadap ta ka jing artatien uhap ulah simpor swa ban jubab ulah pece ki khmat jong ka agi khmat ki ba uju itu ba menchwa enrei menta ki dap da ki jing jong ka jingem lam syam la ap anga ka por pinwan pai ulong ap ya kamen siam jong pi pat kejing hit jonga sara kalakan dia kamen siam rei kala ong da kejing sokya hep jing em jonga kala dan kejing kit kli ki bakya
Habban sumari ime jonga bat pan pre ban kersanya ka yeng sem. Amtip ladang ala ban 15 yang kumba 15 min chwa shnong. Jingkren jong ka kalalong kum kal ka bat ka donut jong hep. Henry hakan ye ka por ulas no thu jing it kam de ka jingkwa ban yo. Henry ka deiru ka jingkloi ban ai. Hep ula jam sakhmat bat wang da ka sur ka bas kem. Da ka jingem jong phi ka don nang ne. Ngaru ngan om e no. Ngam kwa ban pen bore phi ba pin wan pai. Henry ngala ban wan shapi. Kasara kala kendet. Kan sedang ka jingem bat thamai hang ne sor om de namar banga klet yala ka shnong. Henry namar banga kwa ban don lang bat phi ha kano ka benta jong ka jingem. Ki umat jong kasara kilat puj. Henry menta ki ki umat jong ka jingkemen. Ka jing arta tien kelas dang banja. Hadien bon sngi uhep ulas dang ban tresor. Long ka ba ka badang sedang. Ka jing khu jong ka shnong ka jing jam nuat jong kamar yang boro kila. Ikum bakal aja. Henry da ka jing ie jong kasara bat ka jing kersan jong u. Ila nang yai shkmat. Hadien kat kenepor ka kemi jong kasara kala kam kuat. Bat kalatip ya ka jing ie ka bas kem jong uhep. Kelakir ku ya kini arngot banjat lang ka jing em. Kasni ka baki la ya tho. Kamdon ka jingi tanat kamdon ka jing ya khawai ka bahe. Tangki perlok ba jan. Ka jing ya ruai ka bak jam bat ka balong ka bak men. Bat ka jing kemen ka basisha. Uhap upet ka sara bat uang. Snem gila banjat Henry ka wei ka jing kam ka banganget. Ginya kin ma ya ka jing ie chong hi. Sara ka phai so ubat ka ong. Om tang ban ken mau Henry ban em ringkat man la ka sengi. Bat kumta kini armut kilas tangi ka jing em ka bat mai. Om da ka babyang lot Henry da ka badap ta ka jing ie ka jing so tho bat ka jing ye ne. Adien ka jing ye tho jong ki ka jing em jong he bat ka sara kelas tang ban ya ka lenti ka bat mai. Kasor ka dang long ka bakenja bagi pat ba bat ka badap ta ki jing klumar. Henry hap ko ka yeng ret jong ki don ka jing sok ka bakrau. Uhap utreshi taman la kasni kat ba ka sara ka sumare ka kemi jong ka bat ka yarap ru ya ki kam hieng. Kini arngut kim don ka spa Henry ki don ka ka bak kam kordor jing iet ka jing yesu. Henry ka jing em kam julong ka basuk. Ki por bawan ki jing iet ka kam duna ka pisa ka kam telot. Bat ka jing pang kawan biang sya ka kemi jong ka sara. Kini ki por ki arngut ki lakin mau ki kintien bakila kula menjua. Ngin nom mino iwe ya iwe pat lada ka perthai ka kala. Uhap upet ka sara ka wei kemiet ka ban jenjar bat uang. Ikin ma ya ka sngi ba pilet na shnong. Ngasngo kumba ka perthai ka lajot. Henry mentang ngasngo thu ka jing e kawan ban pen scam ini. Sara ka kende ka mensiam bat ka bat ka ketijung u. Lada ngim ya klat menchua. Na ban sngo thu kat no ka jing e jungi ka long ka pecelir. Isnem kila nang ya kemia jong kasara kala kala no nakane ka pertai. Henry kala ie no ya ka jingker ku ka bakrau ka jing ie ka bas kem hebat kasara. Dien ka tu ka nepor kini ki argon kila rai ban lek phai shnong. Onda kila phai shnong. Shnong ka dang long kumju luom ki wa ki dien ki erbat ki sit ki ba jam nuat. Ka ba jam ka ba jukan mau. Lalet chakata ka jaka ka ba ki jusyong menchua. Syong lang kumba kilong aki singi ki barem. Henry menta ki brio ki bala khamhe khamsan. Bala yo i yala ka chingem. Uhap ulong ya ka da ka sur ka bajam. Or kala kala shibun. Henry ka wei ka benta kam syam la kala chingi jungi. Sara ka phai sho u bat ka pet ba. Aki khamat jung u. Ngin yai kan ma om tang ya ki por ki boba Henry ru ya ki jinghe ki bala pelong yangi kembang ilong menta. Ni arngot kila slow tu ba ka jing e jugi kam dei tang ka khana dei ka jing em ka ba kila ya kun ba kila ya ne bat bala jok dien ba kilawan phai shnong ka jing em jong he bat ka sara kala kala ja ka jing long ka ba jai bat ka ba pura inchua kia maria ban yo ka jing em Henry menta kila tang ban snow tu yala ka jing em jong ki hi ni arngot kila tang ban rehok akarap keryang ki sumar ki jingthong ban ki hikai ro ki khana asnong bakin buram ya kamariang ban ya jing em ka bas pa anla kamiet ki jusno tanar ban le chongka sanda audiang ba aka ju ka jaka ba kilas dang ya ka jing e jong ki rei menta om dei shu tang ka jing kan mau ka dei ka jing kamen ka ba ki dang em sara ka la ong ha ka wei kamiet hap isngo komno la da ngin ya sam ya ka ne ka jing e jongi cha ki wei ru hap ukali komno
Sara kala juba ngim don kuan henrei ngila ban sumari ki kena ki badon kam ju iet ngim don kuan henrei ngila ban sumari kena ki badon kam jing iet itu ki bama jing e badon kam ka yeng bat am sim ki ba iet jing mo jungka kalak ta jur yo hep ikran shisha ulong jing iet ka ba shisha kam dei ban sa ngangi dei ban yang shiki weiru entah kini arun kilas dang ban plie ka yeng jong ki kum ka jakaria ye ki kena ki bama jing e ilahi ka ye ki ban buram ya ka jing em bat ban nget halade ta ka yeng ret kala long kum ka yeng jong ka jing e ka badon ka jing yer wa jing yer ki bat jing kemen ka basisha kena ki jukot ya uhap bat ya ka sara mei adonu jong ki arngot kala dap da jing kemen ka ba kimpat jumaat minfa ka wei kasni wei kuna ukuli kum no pila ban ye jadu kata uhap pe ka sara bot wong nilai kendue ki jing e rengim syam la e no iwe ya iwe pat jing e kesan habangi sumare ka om habangi e no eka sara kelap pat ka bakong santam ngijukan mau ikan mau ya ki por ki babha pat bas ngosi namar kini ki pelong yengi kembang ilong mata snem kilaya ndre ka khana jung hab ka sara kala sa ka dono jung ki babon om dei tang kum ka khana jong ka jing e ndre kum ka nuksa jong ka jing em ka basha por kala nang yai ba ka jing em hasnong kala long ka badap ta ka jing kemen yeng jong hab ka sara mata kala long kum ka tan rai jong ka jing e ikena ki wan balet ndre jing sngo e bat ka jing sumar kadang sa wahab ulas tang bentelo dah kamen hendri kamen siam jung kadang scam komen chua sara ru kalasan hendri ka jing itana jongka kadang pu aga jingit ka ba ka ai shakiwei akawei ka janmet kini ki arnut ki shongla senda tiang ba ju ka jaka ka beju sedang ban peteng ka jingim jongki kena kidang elek ka hajan singi ka sedang no selendat kilom wahab ulah pej ka sara bot wang de kasur ka bajam sara lada kasmi kan warna enga bangan let no ningkong was ngomor we ila em ya kecing em ke bapura sara kelapas kami gigi jong u i umat kita agi kemat jongka ngim juya kelas si syahab dang sa ka dono jong abar ka jing em jong kini gi kena baro baki sengi kidang ya uhab ula klana da kecing sok aka ju yang ke badap da kecing ye ke ba ulasri seng rengkat bat kasara kesnong bro kelawan ban burom yu om tang namar mubriau ndai kum siam ba aji ye kesara wad pedeng di jing ngosi kam syam la do jing kermen laf teng ya la kam jongki sumari kena aji kai bat kaya sami ke jing ye ke bakila senglang an kamiet kedang let chong hasen dau ding ba ka peceki keluar bat ong halade yap ngadang ken mau bat nganyai ken mau bat aga jing sha ke jing ye jongi kam syam lakut kacing kelat lap agi jing em jong ki bobon agi kena ki baki lari bat aka snong bro baki layo ban mat ya kacing sha jong kacing e cuki ya perlu nget ba pinyo so tanan ini jing itu kena cuma ditangkat ne hi ngan put no ada video jing kai e na ini semua bawa punya komen wis pun wis jarno ngi kesan kumbabi ju kesan yang amal